Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hakaway ka jingja ka bapin kandit di kibabun, uway ubriw na karnataka ubala syaset patok lakumba shis nam shiteng, namar ka jingkano ba ula penyap ila katanga jong u, lapin shisha menta ba uday uba luy, hadian balalap baka kurim jong u kadang im, bat ka koit ka kya ba. Uday urang ba uday balatip kerteng kum usuresh, uday ubasa habasava na hali, hakushal nagar taluk jong gejala karnataka, hako dagu district, ubalalit ujor, hakipulit halur ka jingja jong ka kurim jong u, hausnam arja arpuway, hadian baka kurim jong u kamalige kalaja arngai klemlap dien shu. Shisnam bak klemlap dien shu yaka kipulit kilalap ikish ieng hajan kathanat pulit jong ka beta dapura haka district jong ka beta dapura haka district Maisuru kipulit kila suba badai kish ieng kamalige ka kurim jong ti urang ba lakno bak kipulit kila penbor yu Suresh ba de ka kemi jong kamalige ka gori ban kam baka te ka met yap ka de jong kamalige watla shamlala ban penshisha ya ka DNA dak ba pensyong norim tang hagani gajing itho bakla lakem yu Suresh balapen ngat yu hagajing penyap ya ka kurim jong u hendai gajing shisha kalawan ja haga sngi pale ka lai tarik ya yong arja arpusan haga baki parlok jong u Suresh kilalap ya kamalige ka badang im ka kot ka khya bha ka badang bam haga wei ka jaka bam hamadi keri bad wei ubriyo marmar lakem ya ka balara yaka hakmat ka yeng bishar jong ka Maisuru dakipulet jong ka beta dapura hak bakala phla bakala phet krat bat uwei pat ubriyo bat kala phlaru baka klemtep bala syakem ya ukurim jongka dak bakeno ba ula penyap yaka Usuresh ula syong hapatok lakumba shisnam shiteng data hadu ka jingtas DNA ka bala hukum daga yeng bishar ka bala penshisha baka medyap ka bala lap kamde jongka malige bala ai jamin ni Usuresh bala pelaj no yu ka yeng bishar ka lekan tho ekipulet namar ka jingduna jongki ha jing toket kham tam namar bahadian ka jingtas DNA kala penpau ka jing bom yahap ka yeng bishar kala khot hajir USP bat ki pulit officer ki batokit yakani ki bom shamlala ban ai ki jibab ki basnguhun kenthop ki jing keno bom tiknai ki shieng bat ki daw ki bala penong ki jing pengat lamler unong ya saj an jung Suresh upandu pujari ulapen pau bahadien karai bakhat do jong ka yeng bishar ki thmu ban ujo de writ petition ha high court ban pan ya ka hok bat wailut ksan na ka benta Suresh bala shap harap kram kinong rim ki babya